play yapi iwe pe iwe ipiang subhai pi sesisien jakaneka catechism series takasi de catechism series ke basiko but ka hang lene ka subject ka baing kren takasi kedai no ban pule bat patai lene patai sina pensai sina ya ka bible kajing temu ka khmat jongi long ba jong kene ke jing kai ka long banyarap ban pule ya ka bible da ki khmat jong ke jingai kampat biang ban chutip ya ka tanrai jin tho jong ke jin tho ba khoi ba pule ude ban yo jing sai men sem da ki jing tho ki ba upule namar na ka banta jongi ki kristan ka bible ka long ka padon kam kumbalong kayu kharis ba khoi Kadorbar batikan paar kapin kenmau yangi capang kata hakini kiktien. Kabalang barabor kale buram ya kajin tho bakhuj kumba kale buram ya kamet jong kris. Hakadulir bakarteng day verbum nomor arpuwe. Kasiti na uparlok. Bunsin la juong baya ka Bible la ban yenujor bat ka siti ke ba ngilayo na iparlok ba i e. Henry ya ka bala tho hakak tien ba teng teng ni syam jing e ban singau tu. Katokan ni ke jing tho ki ilong kla hangi. Henry namar ba ngitip ba unong tho jong kata ka siti u i yangi. Ngim singau per e wadla kata kaktien bala tho kamlong barabor ka basai. Ni kam pelai jengmut ya ka ai ka ba ngila ban sutu bat ya ka ai ka ba penpau ya ka jeng singau jong iparlok jengi. Ya ka Bible la tho khnang bangin yo jing im bat bangin yo pura ya ka. Kumba jusu loong gospel kat kum Yohanes long ko ba arpo kat lai puai. Ban kentoi ai halor ke jentho jong Paulus bakhuj nila ban ong ba ka Bible kalong ka bakhuj. Namarba ka dei ka bala persat da ublei. Ka ai jimuntoi yangi ban yo jing start bat jing persat ya ka jing im jongi. Ene ka jing ai men sim ya ka jing im jongi. Kam syemut ban pule ya ka tang sisin. Andrei ban pule si pule. Balong kum ya ka lengka ka bangilur si lur. Kenang ban yo kej ya usok ubabha. Ka Bible kalong kata nakaba ni yo jing tip. Kim pe pang ya ki jing tho kumba loong ujisu ha gospel kat kum Yohanes long arpaud kat kendai. Kumta ban pe pang dai ban duryap bat ban kre yaka. Wat la kata ka jing duryap bat ka jing kre yaka kamu tang ban dub yo jing tip susu. Kaya rabru haka ban hikai ban sneng ban krau ban penbej penbha ban pensan haka hok kasok. Kumba Paulus lo tho isya sisti baar isya Timotius long balai kot khandriu. Kaya rap yangi ban yale ya kejing jong kejing im. Kumta kathong jengi kalong om ban kelalong ki start Bible. Henry ban pule ya ka Bible kum kinang wat bala yo jing syai. Kipas ngau ya kejing mat ya ka ai ke ba kile da kejing temu ban syem ya kejing im bapura. Kendon ki ba khamat Manta, ha kabaya day ba ni ibasa hai India. Kajing don jinga day bej bat kajing tho jong ka Bible. Kalau ka padon kam hadu kata. Ladangi kwa bandroy ha kajing ngai. Kumta ai ki kendon bang don kam ban pendep. Kenang wan penlong ya kajing pule ba bej ya kajing tho jong ka Bible.
ka theology jong ka jin tho bakut kum ka tin ublei bala persat lada ublei ukuran hangi lengba ka jin tho bakut ka deru lengba jong kinong tho bakentang the sacred authors the writers ki bala wat ya ublei bat ki bala kren haka kerteng jong u nya ban sim ba ki jin tho bakut kilong ki bala persat namar khadu kilong ki bawan na ublei kata ka jing persat kam la ka ba long ka ba khangkut no uju uman sim ubara persat ya kinong tho bakut udang peteng bandon hapedeng kaken hun jong ki bangai kamut baka tin jong blai kam sakut hakidak tho andrei ki yai ki bat ka im ha ka jinga kendu jong kinong pule bat ka tu ka jin tho ka jing trang bajeliu na ka banta ka tinu blai ban poi sa kata ka thong unong pule ude ban kenmau berbor ba ya ka jin tho lakha da ka jing songu ya unong tho jongka andre ka im tang lengba jong kinong pule ka jin tho kalong ka dak bayap lem dala pule ya ka da kinong pule pai sithem u Richard Wurmbrand udon ke jing sakhi pasotenat bha ban yathu hakakot jong u pakateng tortured for Christ ne wala sya pensitom nakapantau Chris kumne ula tho arngut kinong kundong tiba jaing bha ila wan saying jonga hakawai kasi ila wan nakasnong Russia jongki ban wan trei ban khat ya khandau balakala tha borok si telang nang ban dub yo pesa nakaba kidon kan ke jingkermen bakin dub yo ban tit ya ka Bible wala naki yo tang ya ka Bible ke balarem ke bala jot makna nang makin dub la ban le ra ya ka kesno namar ngalayo ya ki Bible na Amerika ngala ban ai haki ka Bible ke batmai om da ka barim bat bajot kim sem lala ban ngej ya ki khmat jongki da persang ban siu yanga da ka pisa bakilayo nakata ka ba ki khat khndau andre ngala kantai ban sim ya ka pisa jongki le phai wut salasnong bat kata ka Bible batmai hadin khindiat singi ngalayo ya ka siti ka ba penpau ya ka jingkemen bomla batai jongki dakaba sngungu yanga nakabanta kata ka Bible pasoi ya kata ka siti da lai phungut ya ha kata ka sinong kila pia ya kata ka Bible kumut kila ot lai phu benta ya ka Bible bat ki ya pule keliang hapedeng jongki ha kata kur kompek dan perspektif ka jengmut bangisem ha ka jentho ka kalong ka jentho batmai lane ka gospel ka pasan kadai ka jingmi na ka jinga dei ba markeliang hapedeng unong pule bat ka jentho wa penne ya ka jing thmu lene objectivity kumta ka khang ya ki brio na ka papadon kam ya ka katkum ka jing snobit lade papadon kam ya ka katba ki kwa ban papadon kam ya ka ka jentho kalong ba peli barbor nakabanta jing batai sina ibat mai menta kejing pule ya ka Bible sedang da kejing pule ya ka gospel at ke Markus kerkom bapae ban sedang pule ka Bible kalong ban sedang da ka wei naki sau gospel hamla da ka jong Markus ban sedang marga bak ham lengkot nangta ngilak ban pule ke siti jong u Paulus nangta jong u Petrus siti jong u Yohanes apostol siti jong Jacob siti jong u Jud lene u Judas kumning in sem baka khamsuk ban singau thu ya jing thmu jong ka jing wan u Chris ya ka perthei
Barka jing kta jong ka jong kata ka jing wan jong u ha ka jing im jong ki senran jong u. Shen ngin sa syak yalam ban semba ban sengtu yaki kam barka jing kai ukris ni hap ban pen pai yaki ha ka phang jing jia lene konteks jong ka history jong ka jing pen im. Warlangi don ka jing tip barit sepang ka phang jing jia lene konteks history badur kom tho jong ka jing tho Bible bangi pule kala banirap sibun. Ya ka Bible lamang halor barok ban penyekendu yangi bat ublei ba im. Kenang banirap yangi ban sngap tu lene ban discern ya ka jing don bar ka jing trei jong u ha ka jing im jongi ka baman la ka sngi. Pumta om da don kam yangi ban long kiru start lene kiru start Bible ban sngau tu ya jing tho ha ka Bible. Ei ka badon kam kalong bangi don ka jing seliang na ka banta ka tin jong blei. Nangta ban syak skor ya ka tin. Ban penlong ya ka jing pule Bible ka pasai so amanta kipor ni hap ban hikai ban don ka jing long ba syak skor. Ni hap ban syak skor ya ki kelhun Kristan ki banding kong. Tu ki baralong ki banding kong ban ngej hau Kris. Pas ki bayok sengau umno ki lai syak yalam ban ngej hau Kris. Bat ki bayok sengau umno ki lai syak yalam suki-suki caka jing ya kendu ba marwe-marwe bat ublei ba im. Haka phang jing jia jong ka jing im ba man ka sengi jong ki. Ya tu hangi umno umen sim ulaya rap yaki bani tu ya umesaya bat ya ukun jong blei ubade au jisu. Uba lawan ban pli ya ka hima jong blei haka pertei. Kene ker kong pule Bible dari jingej kalong ban konge karu kom pule paken jaman se. Kaya lamengi ban yosngau ayu umen sim utang ong hangi iwei pe iwei bat ya ken hun jong kiringet. Lapan ruspa susu ya ka dari jing pensai sena lan ki commentaries bala thok da ki kpa jong kebalang. Iriu khui bat kinong thok ki ba menta. La ai jing mut pakam jeliu ha ka jing im liturgi jong kebalang. Kumba ujon Chrysostom bakui. La tho aka spas nam ke basau. Kumne. Ya ka jeng tho bakui. Om siam la ai hangi kenang bakin don tang haki kitab. Henry bangin dup ok srong lane tho yaki ha ki do nut jongi lengba jong ke jeng pule bat jing puson. Namar ba ki benta per jong ke Bible ki yai pen sai markiliang ne kia pensai markiliang kaya lamengi bangin kamdon jing ngap tu basai ya ka saindur jong blei kat bangi pule ya ka wei ka kitab hadin ka wei pat wat la habangi pai biang sa kijin tho bala de pule ya ka jing sungu jongi ya ka jing skau tu jongi lanang penruspa ta ka ei ka ba ni la sem hakaju kapor. Di kejing batai senai kejing tho ingin sapteng haka wika kelas leneka series ke babut di tangkane mata kesengi kat lai minit kat 1 minit menta kan biang yangi ban ai kendiat kenang ba kanong pentai yangi ban sengap yakane kejing batai. Ni penkut yakane takaba ni ai kublai yapi ba sengap berbor ikan negi channel bat ngakermen kalong ka bayarap na ka banta ka jongpi ban syak skor ya ke ke ba kane ka jing hikai ka yalam yangi di nomor kata ingin penkut no ikane saya keduk biang ke kelas ke banput bless sebut